da kaba sngewrit. Lehse ki don ki bym sngewïahap ruh ki don, bad kiba sngewïahap ruh ki don, ki don kiba bitar ruh to, ki don ki bym bitar ruh to. Tang ba ïa kata ngam sngew ei ei, bad ngam sngew phla hi ruh. Namar ka jinglaitlan, namar ka jingbym shym la tih bniah jong ki kmie ki kpa, ka jingbym shym la kit khia jong ki kmie ki kpa. Te kita ki daw ki long ba lada jia ba kit khunrei ka khun, ki kynnoh ïa u shynrang. Lada jia ba u shah beh u khun shynrang, ki kynnoh ïa ka kynthei. Te kine ki kyntien, lane kine ki mat kiba nga ju thnum na ka por sha ka por lyngba ine i social media. Ïa kaba nga ju pynsngewthuh, lehse nga long tang kum u khynnah barit. Ngam pat da ïohi jngai than haduh katta katta. Hynrei ïa kaba nga ïohi, ïa kaba nga la lap bad nga la shem da la ki jong ki khmat, bad ïa kaba nga la ïoh ban ktah ruh da la ka jong ka kti, ïa kaba kum ki kmie ki kpa, haba shit ba shai nga kren ïa kane, bad da ka jingshna ruh kumjuh. Lada ka khun kynthei ka ïakit khunrei, ki kmie jong ka kynthei ki kynnoh ïa u shynrang. Ki kynnoh ïa ki kmie ki kpa jong u khun shynrang. Lada ki kmie ki kpa jong ka kynthei ki beh ïa u shynrang, ki kynnoh ïa ka kmie jong ka kynthei. Na kawei ka liang sha kawei ka liang ki ïaleh thymmai, ki ïa kawang kti. Na kawei ka jait sha kawei ka jait. Te kum ka jaitbynriew kaba kyrpang eh, nga phah ïa kane ka khubor ba nang ïa shakhmat kam don hok hi ruh ba lada kita ki khun ki tam sneng, lada kita ki khun ki ïaid lait na ka hukum jong phi, pyrshang seh ban tih ban da wad ïa ki tynrai ba hangno uta u maw uba jynthut u don, la hangno uta u shiah ba dung ba thar ïa ki sla kjat jong ngi. Ngi donkam ban da peit bad ban da weng ïa ki, ba la hangno kita ki diengpyngkiang ki khang na ka lynti ïaid jong phi. Pyrshang ban wad, pyrshang ban pynkhuid ïa kata. Lada uta u ñiut u tap noh ïa ka phyllaw ïing jong phi, pyrshang seh ban pynkhuid ïa ka. Hato ngi shu shong kli kti mo ba lada ka khun jong phi ka kit khunrei? Teng teng ki don kiba ong, lane nga ju ïohsngew ruh kaba ka kmie lane ki kpa ki kylli, ko khun, u bana ei u kpa jong ine i khun? Teng teng nga ïohsngew ba ka khun ka ong, ngam tip te mei, ngam tip te pa. Kata ka jingsngew lehraiñ, kata ka jingsngew pohdor ïa kata ka jaitbynriew Khasi, kaba dap da ka Khristan baroh shi rynïeng, kaba dap da ka jingkyrpang baroh shi rynïeng. Te nga phah sha phi ki longkmie ki longkpa, ka kam shongkha shongman kam dei kaba suk, bad kam dei ka jingïalehkai khunlung lane ka jingïalehkai khynnah. Kam dei ka jakai khunlung lane ka jakai khynnah. Ka kam shongkha shongman ka dei kawei na ki ka kambah lane ka pap ka sang kaba kyrpang tam ha ka jingim jong u briew. U Blei um shym la thaw ïa ka kynthei ïa kaba kan long kum ka blang lane kum ka masi. U Blei um shym la thaw ïa u khun shynrang ba un long uta u masi lur lane u masi kpa kum ki mrad. Hynrei U Blei u thaw ïa u Adam ha ka dur jong nga hi, la ong. Bad la thaw ïa ka briew, ïa ka kynthei na ka doh lane na ka shynkrung jong u shynrang. Te horkit hordang kum ki kmie ki kpa, kine ki kyntien kaba nga ju ïohsngew na rum na neng, kam shym la dei tang kata ka jait ka sker ka jong nga, kam shym la dei tang ïa ita i kmie lane ki kpa jong nga. Hynrei kat shaba nga leit nga phai, kat shaba nga ïaid nga ïeng, nga lap jait pa jait, bad nga lap bun bylli bah ki kren bad ki pynthiewbeiñ ïa ki khun lane ki pynthiewbeiñ ïa kita ki khun samla. Ba hana ki ong ki khun da kait ki khun tam sneng. Pha lane me la lyndet noh ïa ki kmie ki kpa, phan ïoh aïu ko khun? Pynban ngim shym la len lade ban da dem thiap ha ka jingpuson ba janai, lane ngim shym la pyrkhat arsien ban wad ïa ki tynrai. Te tang kine ki kyntien kiba nga phah sha phi ki kmie ki kpa, ba to ale nangne shakhmat ngin kylla noh da kaba kylla, da ka jingkylla ïa kaba ka mynsiem kan phai noh bad kan thaw thymmai noh. Ïit bad ïa ïit, haba ngin, haban da lap ïa ki tynrai kiba phai. Ba nangne shakhmat nga ngeit ba ki pateng jong ngi ngin ym lah lane ngim ïohsngew hi ruh ba kata ka kyntien ban beiñ ban khoh ïa la ki jong ki doh ki snam, ïa la ki jong ki khun ki kti. Te tang kine ko ki kmie ki kpa, nga share sha phi lyngba kine ki social media. Khublei.